Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasngi. Kaskim MNRGS job card nega jingtray shi spasngi kalong kabayo jingmantoy bhai ki nong shong ha ki than nong kandong karib ka jila Meghalaya. Kate kaskim jungka sarkar India kaba ka sarkar jila bat ya bala pentray kam da ki blok ha ka jingpet ki video. Kaway kashnong kabadon ha Eastern West Khas Hills District kawar kurba kalong kashnong kabapentre kambha ya kaskim shispa asngi ne ka job card ha ka jingpet jong ka blok mairang hashnong war kurba ka jingtre shispa asngi ka yat bha bat ki pat nong shong shnong ki yo jingmentoy bha haman la ki yeng ka sem ki balit bantre ya ka job card katkum ka jingethu urang ba shnong urang ba e laurnyang na kalyang ka jingbatay urang ba shnong uyathu ka blok ka jingmang jingtre bat ka jing ai hukum ban pentre ling ba ki walk order katkum ka jingpan bat jingmang jong ka jingdan kam shu urang ba shnong uyathu ka shnong war korba ka badan phapho tali ki tnom yeng bat ki nong shong shnong ki mi rinti bantre ki surok shnong bat ki kam kat ka basha tanggawi ka badon kam ya ka blok bat kinong shong shnong bandon ka jingya trailang bat ban pinsuk ikipat ba ha ka banyo ya ki adhar card bun kinong tray job card kimyo ban tray job card namar kimyo adhar tray ka day ka tray ka ba rim mo te namar hanik sinem ka bala dapro te ide ba yo ya kan ka order yo I ba sinang barim te im simla la ban tray te mantanga ngadai rubak sinang barang thamai te yo I ba habe day beka development national thamo nada ini pentray kana ka skip man RGS na ka Japan te ngi yo ba kana manra kan yo ka khuj ong subah te da bangi tray kamne pa long kana manra kan ka ong khuj subah ka snong jungi kumba san phau ying ha ji sha ki don ki phau ying te ka daw ka long ba habe day ben adhar te kim sam lala ban penbeng penbet habe day ba bang kumju hablok te haji sha kham slam habang namar hablok lai mo kham kloy namar ngi kinong yalam snong habe day ki kinong tray hablok ni don ka jing ya tray lang ta nak pol skapo te kham slam habang te plus ka we ka long ba habe phai ni adhar lakaleng kinong snong jungi te kela lesion adhar kembali sin sosin handrai ta adhar simla long kan mo te lada kalong kumne kalong ba kinong snong jungi long ki thaj no ka benation yu adhar nama lei sin ro mlong sau sin ro mlong ha ka jing sha tamo la ngi le tang sin ada lo long ka bumut la kaleng yi kinong yalam snong ro ki kham suk kan mo ben yalam ni kana kam te dak bale kumne pat long ka wara jing hi yengi tre na ka blok la ka job ka I de I video kelat kadai chispa kandai pu lai mita nado ba arpotorik mata bunai kaji syamo namar randai kasin ke benengkong bangi bat ina kam te benong ben batai katan mar ka palat namar ba idang sedang ben bat kam ta namar ladang ilak treteng malaka senam ke bumut long isuk ni batai te ka manta hi te mat ngim semla palak mon ben batai ha dai bet ka ben pendai ina ka jing trai da kemno long ngik ai ka benai balai siapa in pendap no siamo nama ladang itring tingkirang ba te ka bumut long lagaleng ka blok kam sya nama job card te don lang bat kam thai ba chenrang te kam ta kan ngi hab ben khot lang kilong kumi bangi nyedon tilang habe dai ben pen mara eta ka ong khoj ong subah ka snong ka thau jungi te kumju ki rong ba ro mo le ya mi ran tot habe dai pen trai ka ka ske ka jin sha te mo namar ka we ka job card te subu mo ya kene ka jing trai de kumno ka we ka job card kan yo ban trai ba nyo phun riu sungi te long mo te namar manta
kajupkan hakachisingi kesiu kedor kalong bebela kalong alspa sanpu sau tengkah chisingi te long adangi dibat duta u nyu prana nyu pu kumta mo nyu prana nyu pu nyu sungi kabumut long kala wan rak matoi ke nyika ya kasinong ke jungi habai dai bat pembeng penbet ya king kesem mo de tengta sung namal borchi kata mo namar da akene kelenti ke bangi idon mentah kene ka por bemantah kalong kabad kabajikle abha tah pol baslap menuju lemo te long kan merak sibun ke jeng habai dai ki kena jeng kesenong ke jengi habai ngile skor te lada ngi kum ke senong pat i pentre no ya kene ka job ka bumut kan merak kan jika ong khot yang suba te kamtam i kena ki bale skul lemo kan merak kan jika ong sok namal baro cikata habai pentre kene kam kalong ba ki kena skor lada kidon kideng mi la ying itenat ba karim ke ban te tang selapa skor pat la jobo kadau ai kalong jobo kadau kalong baik buka kambeng kalti sengking kai makanya ka habe hak konsumsi merang kahap aku konsumsi merang east and west east and west lagi cuk ketang jopi ngakerteng u albersta lauruniang